ki khubor ka Batisi TV Wanrah shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. MLA Jong Mairang constituency uba Metbah Lyngdoh lembar MLA Jong Mauthat Raishan constituency uba H Broading Nongse haga sautri gubunai naiwing arajar arpuai kila hiar jurip ye ka jakaban penlong ye ka lempung na ka bentaban play ye ka jingkinteu kerdanno ye ka Mairang civil subdivision shika district ka Papura. Hagani ka sngi na kaliang jong ka Batisi TV kala yo lat banya keren bat kini ki arngut ki MLA halor ka jingya linti ka jingdawa ban kenteu kerdanno ye ka Mairang civil subdivision shika district ka Papura ya ka baan sapli no ha ka shipautri ubnai naiwing arajar arpuwei hamadanti pedang kebadan marjan bat ka office u additional deputy commissioner ka Mairang civil subdivision. Haba keli ke kerteng jong ke district ke Bathamai uba Metbah ulia thu uba andang hapan apshwa ye ke jing penbena ban sapenmi de ke sorkar. Hakban kong nga kum UMLA hakbang job ningkong haw arajar khatlai. Te mga bat isa Metbah ngile juya persang bania syong bania perkhat. Kumno ba ngin Wanrah no ya ka Mairang subdivision sa ka Mairang district. Te sibantang ngile ka kinsi area ka jungi heduk molong ren ngi hap lupa hapo ka Mairang subdivision. Ngila don slam ka jing ang nut batrang ba on upgrade ya ka Mairang subdivision sa ka district. Te ngidon hakajuk subdivision. Ndeu nangala job arajar khatlai ngalayai ki sinong ki tau ki bampat hapa po ka Mairang subdivision. Ngala persngeu ya ki kum ka hima moyang mo ka hima mariau ki bam hapa ko Mairang subdivision. Makiru gidan ka ju ka jing sngo bar ka jing nut ba ki kwa ban yo no ya ka Mairang district bat bakiru kwa ban lang ha kaneka district. Te ngasukmen bakane ka jingkwa jong ngiki artli konsumsi ya kane ka district Bathamai mtaru nakaliang jong ka Tharsan konsumsi kam don kanu ka jing ya pher jemut hakisnong ka thawlo ne don party ka wei ka sur ka dur kia menjur kia mon ban yo no ya kane ka district Bathamai kata ka dei ka bang sutana de nadu arjar khatlai ngiliak kun ya kane nre hadu arjar ka pra nginumla ban penlong kambinga ya kanika district nre tat ha kanika por ha ka jinglam jong isar Metbah ngada ong sha ba ka Jinglah ke jong I bat ngalong sunran ban ya betenlem ya I te mentang yu sngo ba ngin sa yo ban plino ya kanika district ha ka shipautorik te ki briu jong I na ka Tharsan konsumsi haba kali yo sngo yak ne kidap da ka jingkemen ba kila kwa dik ban yo no la ka jong district namar ba sibanta kamarang subdivision ka de kabala rimtam na ki subdivision hapo ka mekhalia ka jing sha ban yak ren la de ban yo sha mangi wat ya ka makrwat kala khamrim ka jongi ban ya ka makrwat reha katukapor mo ngingem la ale e la plino sha ka makrwat Neng sukmen wala kataru ngila du jingkemen. Hagan ka por bungi yo ban pli kalong ka jingkemen ya ka dong ka thang ki jong kani ki artli konsing yo ya kani ka district Bathamai ko mata. Kata ki ka Mairang konsumsi bat ka Tharsan Raishan konsumsi ki yaj be. Nek kidang don sya kata ki wake bom don hapo ka Tharsan konsumsi ki kwa banya don lang bat ka Mairang district kum ka Mairang o Marngor circle ka Lais circle lang ta ka Nongret circle ru ki kwa banya don lang hakani ka district ka Bathamai ka bamta le hadum ta ngim pala bandong la yaki kan hap na namar kum ong sar ngidang syong ya kabinet la syai kasngi ka ka kabinet ka de ban rai te ngin sapet yang tayam tangim patla bantip laki ham nem te ka jing kwa jong kitu pai ba na katu area kita kwa ban wan ban ngi ka district ka Bathamai ka jing
dawai ke distrik kara don mentala penggulu ngapai ke dunduna sui kar sarang kosnem duduk ki MLA ki ba rim ki ba mikmat ya ka mairang konstitusi kabeli nak liang jong aku MLA jong ka mairang bal ngis khamba nak liang jong ki katua ni ngut ki MLA ki ba long mensua ya ka mau tara shanru ngis khamba ki don aku juga thong ka kum ka konstitusi ke jong ki kimi nanti hiru ba ka mairang civil solution driven upgrade do saka district level ire i bon ki organisation ki ba pair nakawi ka por kita persang ru nakale jo ki ben snow ye ki sarkar ki ba pair na ki por ki ba menswa ye ka jing angnu ka jong ki ba ki kwa ye ka ban upgrade ye ka de ka ju civil solution saka district level Nrai kini bakal imsimla la ban long bat ki sarkar hat ko por ki imsimla la ya kaban ai ya kanu ke jing pentikna ban upgrade ya ketika civil solution cak district level nrai ngaso ban ong ba hakani ka kep ko banta klem da pej ngai shu iki wala dep baro na kalen junga ko mu meli junga mai lang kat bat I ba brol ibade I MLA jong mo thalisha da ko ke jumut ni la ya shangal kat bat na kapor ni la jupun snow ya ka sokar pat ni simba hakani ka arja khat phra tam hadin ba ni la ya yo ya ka jin job be jung si sin biang pat haba ni la dan du haka sokar ka ba ni don kan menta kamtam na kaleng ba brol ni minister ni ko ka sokar ni laya pet ba ka di bandan na coordination committee na kaliang jong nga ka mo MLA jong ka may konsulsi bat na kaliang jong kum MLA jong ka mo thar la sang konsulsi bat ni laya budin ni ka kam na du al jakarta ter hadu al jakarta ndai ba kala don ke jinge kren ba ni la shimi ya ka rai da ka jinge kren kat hat ko por ko ngadan ku minister jong ka sarkar MDA ba nakaliang jong chief minister la pular ya kaman upgrade no ya ka civil solution sa ka district level te henry ki jimut ba ki jing kat bat ki plan ki jumi ku ubri ki mishimia habdur ba ka ki jing nya ba na jong par nga so ong ba how snem a ja ka kendai ki benai February March ni la don ka jing ya sutu ban plido ya ka district ha ubnai me jong arjar arpo denre nikdit ka wan lap no ni ka klam covid ka kendai bat kita ki ditru ba ki jumi ni hap ya ka ban sangam shwa sipor ban sha bat ban pet ba kani ka klam covid ka kan sakut bat de singin sala ya ka ba ngin pleno kloy hadin kata te kala kalba jinga jong kopor ha ka de ba klam house name arja arpo kila nang duna kikis pa kila nang duna kikis untuk ni berkat ba kelakut ni klam te kala dam yang kajing penbet how 9 March jong arja arpo ba ngin prikre no ha ka bede ba kajing play ya ka de ka mairang civil solution syaka district level ha ubnai me jong news nam arja kuwai hupsi kendit biang ha ubnai April lawan ke tap biang kini ke second wave jong kini ke klam covid kendai but kumju ru ha ke por ke ba jong news nam ubamenta ha ubnai me bunlap bo ya kasni ba tarik bakan ngin inaugurate no ya district nrai kam chuna ban odlo lawan biang kini ke second wave but ngila hab ban up yang ya kini namar bang ngimla ban tolong ya kejelang ngimla ban tolong ya kejelang pai ba tiba ni angnut ba ki pai ba ki ni sim bentana kum kini ka celebration te data hadu uni nai Oktober keban nakalen jonga ban nakalen jong babrol ni up mi shwa ya
ke Jinglah Jingman Jong kini ke kelam COVID ke kendai. But ni semua kalong ke ba ngin hap up lah ba sip nai dan sip hitam ban pej ba kade ka Jingdon jong ki positive cases apo state ke jongi ham tam ha ke dong thai ke jongi ka day ban kia ringi sulon bok ba how nu benai Oktober but mental apa November atau ni iya Jingdon jong kini case apo ke state ke jongi kira hiar kita dah hiar palat ha man chu ono la jan ban ong ba don chu kis di balong positif like no UAR sisni ba klat but dan tak balai po so po san po ke report ke bang UI na po ka po ba na kasi te hakane ka nai Oktober ha so ban kut katio ko balai ila sim no ya rai ba ngin scam ba la kunu hau banai no ba ka jing thut ba ka jing wit ba ka jing khang ya ka jing lang pai ba ka sing kalala ban kham jin so nang bangi la ban lum ba te da ka wi ka sol ban sim te yo la sim ya ka rai ran kat di minister ya ka ba ngin pleno ya ka ni ka district ka ba tumai ha ka supporter bertau benar November ala jal apa hanum do ong bakalong ke Jinglah Jong Marwei dan ring asusim tangkum ni ba ngasulong we ni ginung yalam jong ka team lane jong kita ginung pun sngo mo ka ba ngasngo ba de ban pau hang ni ba babro long we na ki ta ki be don kat ha ka ban pun urlong ya ka ni ka jing yo ya ka district ha ka ni ka jaka ka jongi ka bang da ba ka nang ta susu nolor kini kidon sibon ru ki pai ba ki blon pun snow yang simet klem da pen pau ya kanu ka jing dawa ka jong ki sabar ni ka jing ki ka jong ki sabar ban pen pau ya ka jing dawa ka jong ki ka district don sibon ba de ngasumon ong ni barok ni don betalang ha ka beri bat ka jing yo ya ka district de nga sulong tang ku no yalam ba khmat ha ka ba ki pai ba bor ha ba ki wan changa ki kunhon ki seng ki pher ki wan changa nga jo ong ki bor ba phim deben kuslai ka kam na ka jonga simkhia ran kar ba i babrol ba ngin pinti kina ba kene ka kam ka deben urlong no kloi wol tingi sudan bok ba menta ka lat kenti ka ple wat ngila ang not nadu ustam arja arfo mun ngila kwa nadu ka for ban urlong no nang bagi kam ki jam kin pau no hangin ni jam ke ban ka ngilai ajimut ki bubon ki keteng ka beribat ka di ka district Batama te ngin up ya ka notification na ka sarkar ka balasai ka ka kabinet meeting ke ba na ka sarkar kin sa Jong terpang hamtam na ka beribat ka ni ka agenda ka beri na ka benta ka district Batama ba da si hadin katakan no ka ba ya nga iwat ingilang ba bangin nyetu ya ka keteng jongan ka district Batama kita dalam katu ka digi jing ajumut dan dari ngasu ba up bakan nakalian kasokatan berbelah nakalian joka syua kana makan ngai kasutma henrei ngasu ko pa ni ba ka inauguration ya kani ka district Batama ka jaj bet bat akas puteri kan kasih ka wani